Khublei shibun. Nga sngew ban ai khublei ruh ïa i Deputy Chief Minister, i Sir Prestone, ba la pyllait por khnang khnang, bad lehse kan dei ruh ka sien ba nyngkong ïa i ba in poi sha shnong Laitumkhrah. Nga sngew ban ai khublei ruh ïa i Bah Maximilian Byrsat, ba long u MLA jong ka Nongstoiñ constituency. Nga sngew ban ai khublei ïa baroh ki riew rangbah kiba don shadien na nga, khamtam ïa i Bah Lamphrang Mlah, iba long ruh u kyrtong jong ka seng NPP ha kane ka by-election kaba mynta. Ka burom bad ka jingsngewnguh na ka liang ka jong nga kum u local MDC jong phi, nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi baroh ki longkmie, ki longkpa jong ka shnong Laitumkhrah bad kine ki shnong ba marjan. Bad ha ka jingbunkam ka jong phi, phi la dei ban pynlut por ban ïa ot, ban ïa lum, ban ïa lang ïa u kpa ha kine ki por mynta. Khublei shibun ïa ka por kordor jong phi ba phi la wan ban sngap ba kaei u candidate bad kumno na ki riew rangbah jong party NPP kin wan ban pynshai sha phi haba ïadei bad election. Na ka liang jong nga kum u local MDC jong phi, kam dei shuh ka sien ba nyngkong, ka sien ba ar. Naduh ba ngam pat long MDC bad haduh ngan long u MDC, ngam ju klet ïa ka shnong Laitumkhrah. Nga poi beit, la ka dei jingïaseng, la ka dei khawai, ka sngewbha, ka sngewsih. Kumta nga long bahaïing bahasem bad phi ki nong Laitumkhrah. Phin phylla ba balei utei u Bah Sher u ïeng hapoh pulpit ban ai jingkren ïa ki paidbah ha shnong Laitumkhrah bad kiwei kiwei bad shnong, namar u dei na party HSPDP. Ngan ong ïa phi, ka party HSPDP bad ka party UDP ki dei na ka RDA. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ko ki longkmie, ko ki riew rangbah, kaba sngewsih ka long na ka liang u candidate jong party UDP, um shym la kynjoh ktien, um shym la phone, um shym la wan ban ïakynduh wat tang shisien. Kan eh aïu ïa u ba un klet ïa phi ki longkmie kiba ïeit, ki riew rangbah, ki nongïalam shnong, ban ïakynduh lane ban klet. Wat ïa nga u MDC ruh u klet. Nga thikna ïa phi lei lei na ïakren. Ngan ym kren jrong, ngan kren ta kata. Haba phai sha Congress, aïu ka la leh Congress? Phi dang kynmaw, phi la klet. Mano ba khang dewïong ha u snem 2014? Mano ba khang ka ti maw ti shyiap? Jynjar u lok, jynjar u lak. Kumta, na ka liang ka jong nga kum u MDC, nga khot nga wer ïa phi, na bynta kane ka by-election, ngin pynskhem ïa u Bah Myntri Blah ba un long u MLA jong ka Mawphlang constituency. Un long u MLA jong phi nangne Laitumkhrah. Un poi shane na ka por sha ka por ryngkat bad u MDC jong phi. La ka dei ka sngewbha, la ka dei ka sngewsih. Ong ki riew rangbah jong kine ki ar party, party HSPDP bad party UDP, Bah Sher, ba men leit ïing rynsan, ba men leit ïing rynsan, kumto kam long. Nga ong ïa ki riew rangbah, ko ki riew rangbah, da phi ong ba kyrshan ïa u khun jong u mei heh long, da nga kyrshan ïa u khun jong u mei duh long. Kumta na ka liang jong nga kum u MDC, nga sngewkhia haba ïadei bad kane ka kam. Ka party NPP ka dei lypa ka party kaba ïalam ïa ka sorkar hapoh jylla jong ngi. Kumta ko ki paidbah, nai shah pynbieit, nai shah pynshoi, Khamtam ki nongïalam shnong, phi sngewthuh lem sha ki dong, ki dong ki thaiñ kiba phi don. Nga khot nguer ïa phi baroh da mynsiem ka jingsngewsih ba phin mih paidbah ha ka 30 tarik. Phin ïashon ïa ka shap ha ka dur jong ka kot. Ïa katei ka kot mynta phi dang shu peit, phi dang shu ïohi. Phim pat tip aïu la thoh. Kumta nga kyrpad ïa phi ha ka 30 tarik, ngan ïa budam ha symbol jong ka kot, phin tip, phin lap kaei ba thoh hangto. Khlem artatien, ha ka 2 tarik, ñiew ki vote bad ngin ïa kaweh ïa ki lama. Na ka liang jong nga ngan kyrkhu kyrdoh ïa kane ka shnong, kane ka dong, kane ka thaiñ, ba phin dang ïa bit, phin dang ïa biang, phin dang ïa pahuh, phin dang ïa pahai ha ka liang baroh. Ha ka kot, ha ka kot, ha ka kot. Khublei shibun, khublei shibun.